ngala adep ban pom la ya la bun bang la adep ban pom te gisik siu bhai yangi la ne pen siu bhai ka imlang ka salang ka jungi yang ba ka jing tre stom ka jungi ke beli perlok borok sacisin hagan ka video ka ba menta ban pen EP ya ka jing tre ka jonga habade ban da si te beli shibun ya ka jing kershan bari ka jing subscribe ka jing like ka jing share kem baling ba ka jing kershan bat ka jing yarap ka jung pi ka ai men sim yanga bat ka pen seluruh yanga habade bat ki kam ha ka habade bat ka jing tre ka jonga oi ngaku mubre ndre ngade tang nong belas ni bat ngade tang nong rep nong kendong uba subelas ni kat bayo bat uba im tang haka jing tre te haki thaj mo ban page ki video ki jonga ndre ngan le be real video bai yak ka ba nga tre ka ba nga tre man kasni bat man ki por te perlok kumba pi im ta ngadon hangni ha klau bat hakani ka jaka klau ka ba ngatrekam bat nga pom yakini kisik menta baro chisngi te nga pom ini kisik hangne bat pendep yakani ka kam ka ba ngatre kumba pi yakini kisik kini kisik ka ba nga pom te dong sa menta sakine te nga kwa ban pen ya pi habede bat ka jing rap ka jing tre ka jonga ka ba ngatre te perlok an penmi kum kini kijat video te ngatre nadu ka mensim bat nadu ka donut om banga chu chong handre banga chu tan video bang ba kijing tre mo te ha por banga chong thai na snu thai nga tan ni ki video ka ba ngakran kumne handre ka pat ka ba ngakwa ban yakran tre storm bat leng ba ka jing minot ka jungi yolese ngila ban kiu shakmat shaprang Henry ladangi klem tre storm bat ladangi klem le ya kano ka ba along ban tre storm nadu ka musim bat nadu ka donut tengim la ban poi wala dai dei hai nu ibenta la ne hai nu kam ibang tre Henry lengba ka jing tre storm bat lengba ka jing le storm ka jungi dalai bor dalai but ibor ibarit te ka la ban penkela yangi habede bat ka jing im lane habede bat kino ki beta ndre kumba pi banga ngatre omde banga tu omde banga thim ndre ngasngu ban ong hangne ba kentu ba tungin yetre storm nadu kamensim bat nadu ka donut habangi le ya kanu ka kam bat kalong ka ka ba pen siu bhayangi lane pen siu bhaya ka imang ka salang ka jungi yang ba ka jing tre storm ka jungi bat ladangi klem tre storm tingim la ban le ye ndre leng ba ka jing tre storm ka jungi ka la ban pen kala ya ka jingim ka jungi te ngam yu por bat phi bat nga haban tre ya ka kam te bat dang ye kershan yanga na por ha ka video ka jonga bat habede bat ke jing tre ke jing rap ke jing riang ke jonga nat pen phi ba nam sapen nang ni chakmat ya ke video habede bat kinu ki kam ke ba ngatre no te tangum ta kuble shibun kuble chi ajarmu phi